Dang u long ïa u. Dang u long ïa u, ïa ba ïa u, man ïa u. U ju ong barabor ïa kine ki kyntien, na ka Maria sha u Jisu. Na ka Maria sha u Jisu. Bad ka Maria trei sotti, ha man ki jaka ba ma ka ka paw, ka ïalam ïa ki briew baroh sha u Khun Blei jong ka u Jisu. Ka Maria kam ju shim ïa ka burom ha lade, hynrei ka ai barabor ïa u Khun Blei jong ka. Kumba ma ka ka la ai ïa u khyllung Jisu ha ka shyngoid Bethlehem ha ki nongap langbrot. Kumba ka la ai ïa u khyllung Jisu sha ki riewstad na ri mihngi, bad sha ka pyrthei baroh kawei, bad sha ngi ruh iwei pa iwei kiba ïohmad ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Kane ka Center Duwai Mystical Rose kaba la ai nam ha ka Maria trei sotti ruh, ka Maria jong u tiew kulap mynsiem, ka ai ïa ngi ïa u Jisu. Mynta ka step ha kane ka sngi burom jong ka, ngim ai khublei re ïa ka, hynrei ngi ai khublei ïa u Khun jong ka u Jisu, uba don bad ngi ha ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan. Uba dei U Blei, uba dei u nongïarap, uba dei u nongpynkoit, nongpynkhiah jong ngi iwei pa iwei. Te ha kane ka por ngin ai ka burom ïa U Trai, da kaba ngi rah la ki kti ba ngin ong lang, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nga mane ïa me Jisu. Ha ka dur phyllaw kpu. Nga mane ïa me Jisu. Ha ka dur phyllaw kpu. Nga mane ïa me Jisu. Ha ka dur phyllaw kpu. Phin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Phin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Phin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ngin ai ka jingïaroh ïa U Trai da ka jingthap kti kaba jam, da ka sngi burom jong ka Kmie jong u ka Maria trei sotti, da kaba ngi ong lang, ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa U Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa U Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, jingduwai rwang bad ba don ha ki dur jong U Blei. Ba kumto ngi la dap bad ka jingshlur, ka jingstad bad baroh ki kam ki jong ngi ryntih. Bad ha katei ka sngi ngi la ïoh baptisma haduh 3000 ngut, ong ka ktien jong U Blei. Kumta ha kane ka por ngin rwai ki rwai jong U Mynsiem Bakhuid, ngi gon ïa U Mynsiem Bakhuid, un pynthymmai ïa ki jingim jong ngi shimet shimet. Un ai jingkhlaiñ, un ai jingngeit ïa ngi shimet shimet. Un ai ruh ïa ngi ka jingkoit jingkhiah jong ka met, un ai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah jong ka mynsiem, un ïalam ïa ngi na bynta ka burom khraw jong U Trai Jisu Khrist, ka burom jong U Blei ma u hi, U Blei ryngkat, U Blei Kpa. Te kumta ngi rwai ka jingrwai kaba 73. Na ine i rit ka nambar 73. Namar ba ngi rwai ka jingrwai jong U Mynsiem Bakhuid, ngi na ïeng baroh ban pdiang sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid. Ban ngi sngap shane da ka jingshlur, ka jingstad, bad ka jingsuk, ka jingkmen ha kane ka sngi bad ka sngi jong ngi baroh. 73. Ïa ngi ki nongduwai, ki Mynsiem Bakhuid, ki nongbuh kti baroh, bad baroh ki volunteer, bad khamtam ki Mynsiem Bakhuid, ïa kine ki paid, U Blei pynkhuid ki Mynsiem Bakhuid. Khnang ba ma ngi ruh ki Mynsiem Bakhuid ban ïoh mad ïa kiei kiei ba ki jingkyrkhu U Blei. Ngi donkam ïa ki jingïarap, ngi donkam ki Mynsiem Bakhuid, ngi donkam ki Mynsiem Bakhuid, ka jingïarap ïa ki jingim jong ngi ki Mynsiem Bakhuid. Khamtam ha kane ka Mynsiem Bakhuid, ba ka bor jong u sniew jong ngi kan phet, kan rat u bor, ba ka bor jong U Jisu un rat, ba un weng ïa ka bor jong u sniew kiba don ka mynsiem jong ngi, dohnud jong ngi. Ïarap lem ka Mynsiem Bakhuid, pynkhuid ka Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ïa ka bor ka jong phi ka Mynsiem Bakhuid, ïa kane ka por ba ngin lah shisha ka Mynsiem Bakhuid, ba ngin ïoh mad ïa ka jingaiei. Ngi don Mynsiem Bakhuid, ngi pait U Blei na kata ka daw ngi wan sha kane ka center ka Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun phi ïalam ïa ngi. Khnang ruh ka Mynsiem Bakhuid ngi ïoh ban aiti ka jingthmu jong ngi, ngin aiti ïa ka jingdonkam jong ngi. Bad ngi don la ka jong jingthmu ka Mynsiem Bakhuid. Ïarap lem ka Mynsiem Bakhuid ba ka jingthmu jong ngi ruh ka Mynsiem Bakhuid kin long hapoh ka jingïarap ka jong phi, ka jingpynlynti jong phi, bad ka jingisynei jong phi ka Mynsiem Bakhuid. Bad ngi aiti ka Mynsiem Bakhuid ïa ka jingdonkam jong ngi ka Mynsiem. La don ka jong jingeh, ka jingaiti, bad ka jingthmu ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, ïarap sa Mynsiem Bakhuid. Isynei lem khamtam pynlait lut Mynsiem Bakhuid ïa ka por. Ba ngin ym don kano kano ka jingartatien, ba ngin ym don ka jingkhaïoh, ngin skhem ka jingngeit ka Mynsiem Bakhuid. Ngin pynskhem ïa ka jingngeit ka Mynsiem Bakhuid, ba ngin ym artatien ka Mynsiem Bakhuid. I wan ka Mynsiem Bakhuid da ka jingthmu ban ïoh ïa ka jingaiei jong U Blei. Un ktah ïa ngi, un don kat ïa ngi, un shan bor ïa ngi, un ïarap ïa ngi, un pynshai ïa ngi bad pyndew lynti ïa ngi. Kyrpad Mynsiem Ministry. Ha kane ka por mynta ngin rwai da ka jingrwai ka nombar ba 85. Ka nombar 85, na ine i kot barit, ka nombar 85. Ym dei da buit, ym dei da bor, u Mynsiem jong nga. Ka Mynsiem Bakhuid ka bor. Ïa ki phi ka Mynsiem Bakhuid, ki sdang ka Mynsiem Bakhuid, ka Mynsiem Bakhuid ka bor. Ïa ki phi ka Mynsiem Bakhuid. Ym dei da buit, ym dei da bor, u Mynsiem jong nga. Ngi donkam ïa me ko Mynsiem jong U Blei, Mynsiem U Trai Jisu, ban shim ka jaka jong me ka dohnud. Ngi aiti ïa ngi iwei pa iwei ko Trai ha ki kti jong me. Ngi don hajan jong me. Wat la ngim long kiba bit ban kyntang ïa ngi iwei pa iwei kane ka sngi, ban ïaroh ban pyndon burom ïa me. Kynrad ba ïa ka jingsuk bad ka jingkmen ka mynsiem. Ko Trai, ka pyrthei kam lah ban ai jingsuk ïa ngi. Kam lah ban ai jingkoit jingkhiah ba pura ïa ngi. Ngi tip ba kine baroh ki don ha ka kti jong me. Ngi tip ba kine baroh ki don ha ka dohnud jong me. Jisu ba ïeit, Mynsiem jong U Blei, Mynsiem jong U Trai Jisu. Ngi sngew shngaiñ, ngi sngew kmen bad ngi sngewnguh ïa me ba kane ka sngi ngi lah ban ïalum lang sawdong jong me. Ait noh ïa ngi, wat ym bret ïa ngi, wat ym phah thylli ïa ngi. Hynrei pyndap da u Mynsiem jong me. Khnang ba ka dohnud ba thylli jong ngi, kaba la dap tang ki ba kynja pyrthei, kin weng noh, kin mih noh ha kane ka sngi. Bad ba me to pyndap ïa ka jingkyrkhu Blei jong me. Ai ba ka bor Blei jong me kan synshar ïa ngi iwei pa iwei. Ka bor jong me kan don ryngkat bad ngi iwei pa iwei ko Kynrad. Ba nangne ngi lah ban sam, ngi lah ban ai kiwei ka jingeh, ka jingjynjar jong ka jingim. Khlem pat kine baroh kaba ngi kynduh ka long pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka jingaiei ba kham khraw ka jong me ki pun nongban baroh Jisu. Te kumta ko Trai, kane ka sngi ngi ainguh kyrpang ïa me ba me shaniah sha ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu ba ïeit, Mynsiem jong U Blei, Mynsiem U Trai Jisu. Pyndap ïa ngi da ka bor Blei jong me. Ko nang kyrkhu ka doh ïa ngi pa, ïa kiba ha ïing ha sem jong ngi, ïa ki lok kiba jan ba pa jong ngi. Kyrkhu ïa ki baroh kiba la jngai na me, kiba la duh jingkyrmen, kibym shem shuh ka jingsuk bad ka jingkmen ha kano kano ka bynta. Kyrkhu ïa ki baroh bad khot ïa ki baroh sha ka dohnud Blei jong me. Jisu ba ïeit, to kyrkhu namar kata ïa ngi iwei pa iwei kane ka sngi bad ngi pan ka jingaiei ka jong me. To don ryngkat bad ka long ban ïaroh bad pyndon burom ïa me. Kaei kaba ngi leh, ai pynlong na ka bynta ka burom jong me Jisu. Kaei ka sngi baroh, Trai Jisu, ngi ïaroh, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi. Kaba ngi kwah ban ong lang da ka sur kaba jan. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi ïeit ïa me Jisu. Ki briew kiba khlaiñ. Ha ka jingïeit ïa me. Ha ka jingshakri ïa me. Ha ka jingmane ïa me. Shim ïa ki sngi jong ngi. Kiba nang wan ha kine ki por ban wan baroh. Kiba nang wan ha kine ki por baroh. Ba ngin leh ïa ka mon jong me. Ba ngin leh ïa ka mon. Mynsiem jong U Blei. Mynsiem jong U Blei. Kyrkhu ïa ngi. Kyrkhu ïa ngi. Pyndap ïa ngi. Pyndap. Haleluya. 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 Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Yn ïaroh. Ngi donkam ka jingpynkhiah na u, ngin pan na u, kata ngi la shon, ngi la shon, kata ngi la ïeng ha u la ïakren, phi, pan na u Jisu, kaei kaba phi donkam ha ka jingim jong phi. La ka long ka ïing ka sem jong phi, la ka long ka jingkata jong phi, la ka long ka jingkata bynta kaba ngi donkam kum jingim jong ngi kum jingim. Phai sha Jisu, Jisu, ta ïa, pynkhiah ïa Jisu, pan na u Jisu ha kane ka por. Ngeit skhem lyngba ka bor jong Jisu kan sa wan ïa phi. Lada ma phi iwei pa iwei phi wan sha kane ka por, phi khmih lynti ban ïoh kaei kaei Jisu. Ka jingwan jong phi ha kane ka sngi, lada phi don ka jingngeit kaba skhem, Jisu un sa ktah ïa phi. U Jisu un sa pynkhiah ïa phi na ka bynta ka jingdonkam jong phi. Namar balei? Ha ka jingim jong ngi ki briew ngi ki bun ki jingeh. La ka long ha ki kam ki jam, la ka long ha ki ïing ki sem, phai sha Jisu. Tang ha U Blei ngi ïoh Jisu. Ka pyrthei kam lah ban ai Jisu ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei U Blei u don bor, U Blei ba khraw kyrteng, ba khraw ka nam, ba khraw ka burom, u ai ngi kata ka jingsuk pura. Ka pyrthei ka ai Jisu ïa ngi tang shipor, hynrei ha U Jisu ngi ïoh kata ka jingsuk kaba junom. Ngi ong lang, ngi ïaroh ïa U Jisu. Ngi ïaroh ïa U Jisu. Ngi pyndon burom ïa U Jisu. Ngi pyndon burom ïa U Jisu. Ngi kyrmen ïa U Jisu. Ngi kyrmen ïa U Jisu. Ngi shaniah ïa U Jisu. Ngi shaniah ïa U Jisu. Ai bor ïa U Jisu. Ai bor ïa U Jisu. Pynkhlaiñ ïa U Jisu. Pynkhlaiñ ïa U Jisu. Ngi aiti ïa U Jisu. Ngi aiti ïa U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Khublei shibun U Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngi ïaroh ïa U Jisu. Ngi ïaroh ïa U Jisu. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Praise the Lord. Jisu, ngi ïeit ïa me. Jisu, shim ïa ka jingim jong nga. Shim ïa ka bor jong nga. Shim ïa ka jingkyrmen jong nga. Tang ha me Trai. Tang ha me ko Jisu. Tang ha me ko Jisu. Mynta ngin rwai ka jingrwai kaba 67 na kane ka rit. Na kane ka rit ka nambar kaba 67, ki kyntien ki ong kumne. Jingim jong nga ha me Trai. Ka dei jingim jong nga, jingim jong phi, jingim jong nga ha me Trai. Ka bor jong nga ruh ha me Trai. Jingkyrmen jong nga ha me Trai. Ha me, tang ha me. Jingim jong nga ha me Trai, ka bor jong nga ha me Trai, jingkyrmen jong nga Ka lynti bneng hapoh ka Mass Bakhuid ka don ka ktien ba ong, ka shong hok, ka shong nia, ka bit bad ka dei. Ba ngi la ïanguh ïa la u jong Kynrad uba lah ba ïai. U Kynrad nongbuh nongthaw hi, uba dei uta ba ai ka long rynïeng long rynïot jong ngi. Ka mang rynïeng ka mang rynïot jong ngi. Ka long briew ka mang briew jong ngi. Te khlem pat ha kane ka sngi ka shong hok ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam ma ngi baroh kiba don hangne ban phai sha U Blei da ka mynsiem kumba ngi la ri na ïing ban poi hangne ka jaka. Ban khamtam ma ngi ba ka sngi burom ïa kane ka jaka duwai ba kyrpang, kaba dei ka saiñdur ka maïan Blei, ka maïan jong Blei. Ba baroh ki khun mynsiem kiba phai sha U Jisu da ka dohnud jong ki, da ka mynsiem jong ki, kaba klet lut ïa ki kynrum ki kynram, jingmut jingmut ka jingim, khlem pat men ai ïa kata. Te nyngkong nyngshah ngi dei hok ïa ngi Jisu ba ngin ong ïa me, ba ngi sngewnguh eh ïa me. Namar dei ka jingkyrkhu jong me shisha Blei Trai Kynrad. Lada ngi iwei pa iwei ngi dang lah kein ban don hangne mynta ka sngi. Lada kam dei ka jingïeit jong me, lada kam dei ka jingsbun ka jong me, ka jingïeit jong me ba ngin don hangne, ngim lah ban don hangne mynta. Khlem pat ko khun mynsiem ba ïeit, une U Blei jong ngi u sa sngewhun palat mynta ka sngi ïa ngi iwei pa iwei kiba don hangne. U tip lut, u ïohi lut ïa kaei kaba ngi don ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad kita kiba ngi lah ban buhrieh na ki bakla kiba ïeit ba don, la i mei i pa, ki mei i pa, ki kñi ki mama. Ngi lah ban buhrieh, ngi lah ban thok da ka jingshalat jong ngi, ngi lah ban len. Hynrei ha khmat une U Jisu uba don mynta ha ka dur jong u kpu ha ka Eukharist Bakhuid, ngim lah ban buhrieh. La buh ïa u halor ka duwan, khnang ba ma ngi ba shong hapoh halor ki Eucharisti, ngi ïohi ïa u bad u ïohi lut ïa ngi. Ha ka jingshisha u ïohi bad ïa ngi lada ngi don hangno hangno ruh. Na kata ka daw ka dei hok ba ngin ainguh, ba ngin ong, ko Trai Kynrad, ngi sngewnguh eh ïa me mynta kane ka sngi. Lada don ki por kiba ngim sngewnguh ïa me mynta ka sngi, ha la ki jaka ba ngi shong, haba ngi ïeng ruh ngi pynmap Blei Trai Kynrad na me, ngi ong map ko Jisu. Isynei ïa ngi ko Jisu. Bad ma me ba la da ka jingisynei, ngi tip skhem ba me map ïa kita kiba phai sha me naduh ka sngi. Na ka bynta kane ngi ong biang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngin shakri ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi kyrmen ha me ko Jisu. Ka don ka jingong ba ong, ka mynhynnin ka la leit. Mynhynnin ka la leit, ngim lah shuh ban ïoh biang ïa ka. Lada ngi thrang katno katno ruh, ngim lah shuh ban ïoh ïa ka. Ngi sah ka jingbabe lada ngi la ïa bakla. Bad ka la shai, kan sa, kan dang wan, kan sa wan, ka ban wan, ngim tip kan long kaba kumno. Kam, ngim thikna hi ruh lada ngi ïoh biang ne ïa ka la shai. Hynrei mynta, kane ka mynta, mynta ka sngi ka dei ka jingkyrkhu. Khublei shibun Jisu na ka bynta kane ka sngi kaba ngi shim ruh ïa ka, kumba iwei pa iwei na ngi, ngi shim, ngi shim ïa kane ka sngi kum ka sngi kaba ngim pat ju ïoh eh ha ka jingim jong ngi mynno mynno. Ka dei kaba kyrpang eh, kumba ngi wan hangne ban shah pynkyrpang, ban shah pynjanai. Ngi aiti lut ïa lade na dong sha dong ko Jisu ba ïeit. Ngi aiti lut ha me, ngi shaniah lut ha me, ngin bret lut ha me, ba ryngkat bad ngi mynta ko Jisu ba ïeit. Nga duwai ha ka jingjai jai. Nga duwai ha ka jingjai jai. Haba khih pha nga pynïaid ïa lade. Lada ngim wad ïa U Blei ha ka khyllipmat ba jai jai jong ka jingim, ngi lah ban mynsiem ïa u haba ki jingeh ki la shop ïa ngi. Ngi lah ban tieng bad her syngkiew. Hynrei lada ngi wad bad shaniah ïa u ha ki por ba jai jai jong ka jingim jong ngi, ngin shem ruh ïa u ha ki khep ba im ha ka jingim. Nga duwai kumba kum ki khynnah ki bym nang ban pule, nga shu ong beit ïa U Blei. Na kane ka Korinth ka nambar kaba 63. Na Korinth ka nambar 63, ka jingrwai ka ong, Trai u long u lok ba kordor. Bad nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit nyngkong ïa nga. Jisu u la ïeit nyngkong ïa nga. Mynta nga ïeit kylla ïa u Jisu. Bad Jisu uba ïeit ïa nga, u sa shim ïa ka jingpang ka jingkhuslai jong nga baroh, namar ba u Jisu um kwah ba ngin long kiba khuslai, um kwah ba ngin shitom. Sa ka nambar 63, Trai u long u lok ba kordor. Ai me long u lok ba Kynrad jong nga, me dei U Blei jong nga, me dei U Nongpynim ïa nga. Nga mane ïa me ba me long u ba kordor ha ka jingim jong nga. Me la ïap ko Jisu ban siewspah ïa nga. Me dei U Blei ba kordor ban pynim ei ïa nga. Wat la nga long u nongpop, me dei U Blei ba kordor. Wat la ngam long ei ei, hynrei da ka jingïap jong me, me la ai jingkyrmen ïa nga. Me dei U Blei uba kordor. Ïarap ïa nga ko Jisu ha kane ka khyllipmat ba ngan nang ban mane ïa me, ba ngan nang ban ainguh ïa me, ba ngan nang ban pyndon burom ïa me, ba ngan nang ban ïaroh ïa me. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko mynsiem jong nga, to shah kmen ha U Blei. Ko met ka jong nga, to ïaroh ïa U Trai. Ko jingpang jong nga, to kyrmen ha U Trai. Ko jingeh ka jong nga, to kyrmen ha Jisu. Nga ïaroh ïa me, nga sngewnguh ïa me, nga mane ïa me. Khublei shibun ko Jisu. Don ki jingkyrkhu jong u Jisu. Don kito kiba ong ïa nga ba ki kwah ban ai sakhi ba ki la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, te lada ki don, ngan ai lad ïa phi khyndiat ban ym kren jrong ban lyngkot. Bad ha kane ka por lada don i Dinalin ruh ba la ong ïa nga ban ai ka sakhi ka jong i, i Dinalin, iba la ïoh ïa ka jingpang stroke ha kine ki por kiba la dep, te mynta pat ïa la don hangne ruh nga khot ïa i ha kane ka por, la don hangne hajan. Lada don sa iwei i kong ruh na Jakrem, i kong na Jakrem, i Danalin pat de, mynta pat te i lah ban wan sha khmat ban ai ka sakhi jong phi. Te nga khot shuwa ïa i Dinalin. Dinalin. Ine i Dinalin i dei iwei na ki khun jong ngi ba pang stroke, ba lyngba ka jingkoit jong i, da ka jingsbun jong i pat i la ai ïa kane ka wheelchair, kaba ngi pyndonkam ma ngi pat hangne man la ka taïew. Kane ka wheelchair ha pyni babu te, babu Matthews. Kane ka wheelchair ka dei kaba ma i la ai sngewbha noh ha kane ka center jong ngi. Ïarap lem i Dinalin i kiew shalor. Ne, i lah, i lah to. Praise the Lord, praise the Lord. Hati na bynta jong i. To, to. Te kane ka wheelchair kaba i tynnat, ma i namar ba i la ïoh jingkoit, i ai noh sha kane ka center duwai jong i peit. Ka jingsbun jong kane ka khun namar ka la koit, ka aiti sha U Blei ïa kane ka wheelchair. Ngi pat man ka taïew ngi pyndonkam ïa kane ba shong kiba pang ba shitom. Te phi, haba U Jisu u ai jingkoit, ngi ruh ngi long kiba sbun sha U Blei. Dinalin, ai ka burom jong phi sha U Trai Jisu khmat ki paidbah kiba don ha kane ka por. Phi baroh, ka kyrteng jong nga Dinalin Marwein, nga shong nga sah ha Laitlangsnai. Bad nga dei na poh Mawthang Parish na South West Khasi Hills District. Te ka kyntien kaba nyngkong nga ainguh bad nga ïaroh ïa U Trai Jisu ba u la ai ïa nga ïa kata ka jingkoit jingkhiah kaba nga pan na u ha ka por ba nga shitom. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun Jisu. Te khyndiat ha kane ka por nga kwah ban ïathuh ïa phi ka jingpang jong nga. Ka long kaba shu long kynsan kynsan namar ba haba nga dei nga shu dep mar shen dep sum, nga shu kyllon ha ïing, nga shu kyllon ha madan, nangta pat nga kwah ban khih biang mo namar ba nga ïoh lehse nga dei tang ha ka jingpyrkhat jong nga ïoh lehse nga dei tang ka jingbakla mo sa kyllon. Hynrei ynda hadien kata nga pyrshang ban ïeng, nangta ngam lah shuh. Hadien kata bad hadien kato katne por ngam lah shuh ban leh ei ei. Te ban hadien nga sa ngam lah shuh ban leit pynjih ne ban leh aïu, te hangta pat nga sa leit sha Civil Hospital Mairang. Te ki la buh da u paip tang ban leit pynjih bad ki la leh X-ray ïa nga, hynrei kim shem ïa kata ka jingpang. kim shem ei ei ïa kata. Bad hadien kata nga leit sha, hadien lai sngi saw sngi nga leit sha Nazareth Hospital, hangta ruh nga la thiah da la shi bnai duna. Nangta ruh nga don ki test ha, nga leh MRI hapoh Super Care, bad ïa kata ka jingpang ki la ba u don u khñiang uba pang ïa une u budlum. Bad hangta ki la ong ba hadien ar snem ne lai snem duna ba ngan sa lah ban ïaid tang ka jingleh exercise. Hynrei ha kata ka por nga la duh jingkyrmen namar ba nga la duh jingkyrmen namar ba hospital ruh ngam da ïoh jingmyntoi ei ei. Hadien kata nga wan sha, nga wan noh sha ïing, bad hadien shi taïew tam nga leit shapoh South Center, nga leit phah duwai ha i Father, te ka don, ngi tip ba ka don ka jingduwai ba kyrpang na ka bynta kiba pang. Te ngi kum ka ïing ka sem, i mei i pa ki kwah ïa nga ba ngan ïoh ïa kata ka jingkoit, nga ruh nga kwah ïa kata, te ki la leh shitom ïa nga ban leit shatei. Te bad hangta nga la leit shatei, nga ïoh jingkyrmen na i Father namar ba i ong, te i ong ïa nga, lada phi pyndep ïa ka novena khyndai sien, khyndai taïew, te phin sa jem. Te hangta nga la pyrshang, nga la pyrshang haduh san sien. Te ka kam phylla kaba nga la ïoh na U Trai Jisu ka dei ba nga shu shong ha ka wheelchair. Nangta pat ha kata ka por dang don ki paip, ngam lah shuh ban ïaid ban ïeng. Te i Father i la ong ïa nga, lada phi don, lada ki paip jong phi kim don shuh ha ka met jong phi, ha kane ka por phi lah ban ïoh, ban lah ban ïaid, ne phi lah ban ïoh ïa kata ka kam phylla. Te hadien kata namar ba i Father i ong ba te ki paip long ki don ki paip te ngam lah te ban ïaid. Hynrei ynda nga la leit sha, nga la mut leit sha ïing, na kata ka wheelchair ba nga shong, nga la lah ban ïeng na kata ka wheelchair ban shong ha ka kali ban leit sha ïing. Te hadien kata, ha kaba phra nga la ïoh ïa kata ka jingkoit, kata kaba nga pan ha U Trai Jisu, ka jingkoit kaba nga la lah ban ïaid da ka jingsynran i Babu Thabah bad i Father, bad ki don ki volunteer kiba ïarap lem ïa nga ba nga lah ban ïaid ha khmat ka duwan. Te hadien kaba khyndai nga la ïoh shisha ïa kata kaba nga la kwah shisha ba nga lah ban ïaid marwei. Te hangta pat i dang don i mei, shiphang i don i mei iba kyrshan lem ïa nga. Hadien kata nga la ïoh kein ïa kata kaba nga kwah ba ngan ïaid marwei, nga kwah ba ngan long ba ngan ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah da ka jingïaid da lade, ym tang da ki nongkyrshan, hynrei ngan kyrshan da lade ha U Trai Jisu, nga kwah ba ngan ïoh ïa kata ka jingkoit. Te ha kane ka por, para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi, to long kiba skhem ka jingngeit ha U Trai Jisu. Lada phi skhem ka jingngeit ha U Trai Jisu, phin ïoh ïa kata kaba phi pan ha U Trai Jisu. Da ka jingïaishah jong phi, lada phim don kata ka mynsiem ïaishah bad ka mynsiem kaba phi thrang naduh ka dohnud jong phi, kata phim, wat la phi kwah, hynrei phim kwah ban pynshitom ïa lade, phim ïoh ïa kata kaba phi pan na U Trai Jisu. Hynrei lada phi ïaishah bad phi long kiba skhem ka jingngeit ha U Trai Jisu, wat la phi long, wat la phi don kino kino ki jingpang ha ka mynsiem ne ha ka met, phi lah ban ïoh ïa kata ka jingkoit. Te bad nga ai khublei ïa i Father Leo bad i Father Rimiki, wat la im don hangne i Father Rimiki, ba phi la duwai lem na ka bynta jong nga bad ba phi la ai mynsiem ïa nga. Bad khamtam ïa i Babu Thabah, i la shu ai mynsiem ïa nga barabor haba nga leit shapoh South Sumper. Bad kito kiba ai mynsiem ïa nga kumjuh ruh ïa ki sister kiba don ha shnong jong ngi, kiba ai mynsiem ïa nga barabor, bad ngam lah ban siew kylliang ïa ki wat la kim don ha kane ka por. Hynrei nga kyrmen ba da ka jingduwai jong nga na ka bynta jong phi baroh bad na ka bynta jong ki, kata kan tang ka jingduwai jong nga. Khublei shibun. Ai jingïaroh ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun. Khublei shibun ko Jisu. Thap jam ki kti. Ong ïaroh jam. Ïaroh jam. Ïa ki kam ba u Trai. Ïaroh jam. Ïa ki kam ba u Trai. Kam ba u Trai. Te mynta pat ha kane ka por nga khot ïa i Kong Danalin Jerwa na ka shnong Jakrem. I ba don hangne i don ka jingjia kaba sngewphylla bha ha ka ïing jong i. Ban la wan ruh ban duwai sha ka ïing jong i. Por kam ba jong U Blei. Ka kyrteng jong nga ka dei i Danalin Jerwa na Jakrem, ka parish Mawkyrwat. Nga wan hangne ban wan ai sakhi ïa u Jisu na ka bynta ki jingjia baphylla jong ka ïing ka sem jong nga bad ki khun ki kti ki jong nga. Hynrei kita kiei kiei baroh ngan shu kren lyngkot namar ba ka jrong palat kane ka jingjia ha ïing jong nga. Ai tang kiba heh. Ai tang ki jingsakhi khyndiat. Nyngkong eh ba wan poi ha ïing jong nga, ki wan poi kita ki maw. Ki dei beit nangta na kynreng ïing. Hadien pat ki wan poi sa ha kaba ar. U wan sa tang uwei, u wan nadien jong nga, na met jong nga u dei uta u maw. Sa ha kaba lai pat de u wan kren ha ka sur, u wan kren beit da kaba jam. Haduh katno kata ka jingngeit jong phi ba phin lah shisha ïa nga. Ngam tip ei ei, mynta ka por ka khlieh ruh ka la ïar kum ka ei. Hadien hangto ka wan biang kata ka jingkynmaw ïa u Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ngam khlem nang shuh ban ong kumno kumno. Uta u Jisu shisha u la ïarap ïa nga. Kata ka dohnud, kata kaei kaei baroh ka la jem noh, ka la kynmaw khih shuh. Shiphang hangto nga mut ban peit uta u maw ba dei nadien jong nga. Nga phai shane, nga phai shatei, khlem ïohi ei ei shuh. Hynrei nga leit, nga phai uta u jingkhang ïing, ka plie uta ka jingkhang ïing. Nga mut ban leit khang uta ka jingkhang, ka la khang, namar ba shong lyngkhiang nga la khang uta ka ïing. Hynrei kata ka jingwan jong uta u maw uba dei ka met jong nga, kata ka ïing ka plie. Tang kata ka por nga kynmaw biang ïa u Jisu, nga ong ïa u Jisu, Jisu, ha kane ka por men leh sa kumno pat ha kane ka jingim jong nga ha kane ka por. Ba ki khun ruh ki la thiah, ma nga nga shong sa tang marwei. Haba nga lum ïa kita kita ki khun ba la dep bam ja, la dep aïu, nga ïalam jingduwai shuwa. Nangta kita ki khun ki la ïoh thiah, ma nga pat nga jia kumta marwei. Nga duwai ïa u Jisu, ka wan, ka wan kata ka por, ha kata ka por shu wan ka la ka wan kata ka jingkynmaw. Nga duwai ka jingisynei jong U Blei Trai ha kane ka por. Sngewbha map ïa ka sur ka ktien jong nga ba ngam nang, ngam dei ruh kaba pule, ngam dei ruh kaba nang. Masa, masa. Jisu la tip lut nga. Kren masa ngam nang ha. Map ïa nga. Hynrei kata ka por nga la lah shisha ban duwai ka jingisynei jong U Blei haduh lai sien. Nga la phai kata jingmaya jingisynei jong U Blei. Ha kata ka por ka wan biang ka jingpynplie, ba lei kumta nga ong. Kata u ksuid imat u dang jop, shi dang jop ïa ka mynsiem jong nga ba nga aiti lut met bad mynsiem. Ha kata ka por ka jah biang. Ynda la jah nga thiah noh, ynda la thiah ngam ïoh thiah, lano lano ruh ngam lah ban ïoh thiah. Ki shu wan kita kiei kiei kiba bat ïa ka dohnud ne ka met ne kumno, shu wan pynnik pynlang ki met ki phad ki shu wan beit kumban pynthut, ngam lah shuh ban ïoh thiah. Khlem don mano mano da peit shatei shatei ruh, kum ïohi ïano ïano, hynrei kata ka jingpynting ka wan beit, ka jingpynting beit. Nga shu shaniah beit ïa u Jisu ba u Jisu un don ryngkat bad nga ha kane ka por. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ai nga ïa ka jingtngen. Ai nga ka jingtngen. Ai nga ka jingtngen. Ai nga ka jingsuk. Kiei kiei baroh kiba nga kwah, kiba nga thrang ïa me ko Jisu. Kiei kiei baroh kiba nga kwah, kiba nga thrang ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ka jingngeit jong nga ïa me ko Jisu. Ka jingngeit jong nga ïa me ko Jisu. Da kaba ïaineh skhem shirta. Ai ba ki khun ki kti jong nga ruh. Ai ba ki khun ki kti jong nga ruh kin ïoh skhem. Haba nga la leit pynkup da ka jingïaid. Haba nga la leit pynkup da ka jingïaid. Ksuid un ym lah ei ei ban. Ksuid un ym lah ei ei ki khun jong nga. Ka ïing ka sem ka jong nga. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ha kata ka por, ine i Phadar nga la leit ïathuh sha Sohsynter, nga la duwai ruh man ka por. Kata ka por i Phadar i la ïohsngew bad i la sngew ruh ïa kata ka jingwan palat. Ka ïing jong nga ka jingjia. I la wan shisyndon ha ïing i Phadar. Mar shu wan i Phadar sha ïing lei lei kata ka jingtieng bad ka jingsmit ïa kata ka met ka phad jong nga. I Phadar shaduh ka 9 baje ym poi ha ïing jong nga, khlem poi peit baje kynmaw shuh. Nga leit ap na i Phadar sha surok bad nga shu don ïa kata ka mynsiem ba diaw. Ïoh lehse i Phadar ïa nga shibit ym lah ban ïohi. Ïoh lehse i Phadar ïa nga shibit ym lah ban ïohi. Hynrei U Jisu un sa pyndon beit kaei re kaei ban ïohsngew lane ban ïohsngew ïa ngi kiba wan ap ïa i Phadar ha surok. Hynrei nga la khot i Phadar, la ïohi ba i la wan Phadar, nga Phadar, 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 nga sngew. Ha kata ka por i don ita i paralok iba kamai taxi sha ïew. Nga la khot ita, nga lum lum sa bha sa pynleit beh lem ïa nga i Phadar, te i la leit i la khlem ïohi ïa nga. I sa leit pynbeh ita, ne i Phadar i la lah shisha ban wan poi ha ïing jong nga kato ka sngi. Ban pynbeh lem kita ki jingtieng ki jingma kiba don kiba ap ki ïing ki sem ka jong nga. Haduh kato ka sngi ngam don ei ei shuh. Ngam lah shuh ban ong kumno kumno ruh. Nga sngew kumba uta U Jisu u la don ha ïing jong nga, ym don shuh hangno hangno ruh. Nga dap da ka jingkmen, nga dap da ka jingtngen, nga leit da kren paralok parajor, nga la biang ka khlieh ka rek, nga la biang ka ktien ka thylliej. Hynrei ki ar kita kiei kiei baroh kim don shuh. Sngewbha ki para bangeit lane kiba ïadon hangne ki nongpynduwai, pynduwai lem shuh shuh na ka bynta ka ïing ka sem ka jong nga, kan ym jia shuh kum kane. Kat ka rta jong nga nga la shem ki jingeh ki jingtieng ha ka ïing ka sem. Bad ka ïing ruh kaba dang shu dep shna ngam tip ïoh lehse ka don kaei re kaei sha lyndet ngam tip. U Blei u sdang ïohi kita kiei kiei baroh ki jingjia un bret noh kumba nga la shaniah bad nga la aiti ha U Jisu, ym don ei ei ba lah ban leh, lait tang na U Trai Jisu ba la ai ïa nga ha kane ka por. Nga sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Nga ai nam ïa me ko Trai Jisu. Nga ai nam ïa me ko Trai Jisu. Nangne shakhmat ngan lait ïa kita kiei kiei baroh ki saiteh saikhum jong ka pop. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. To ngin thap kti lang da kata ka jingkong jingkong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ki kam ba jong U Trai. Ki kam ba jong U Trai. Kum kine ki jingjia ngi ju ïohsngew kylleng sawdong sha Ri Bhoi, shi snem ar snem mynshuwa, ki briew ki wan kawang maw. Te kumta ta ki maw ki wan na ei na ei ruh ym lah ban tip, mynta pat ka jia sa sha South West Khasi Hills. Bad kine ki maw ki la don palat 20 tylli kaba i kong i la wanrah sha nga ha ka plastik. Bad nga la klet ban rah shane ruh. Te i la ai ïa nga ba ki maw ki long kajuh kajuh. Ki maw, mawleiñ, maw um, suda. Halor lum nangno ban ïoh kita ki mawleiñ. Ba ka wan wei hadien wei, wei hadien wei, hap lut mynta hapoh madan. La ïarap mynsiem ruh, la khot ïa u hynmen, la khot ïa ka kmie, la khot ïa kiwei kiwei nongmaw. Ym ïohi wan na ei, shu ptap, ptap, ptap ha ka tin. Ha ka tin u hap hapoh, la pyni ïa nga, bad nga la duwai ha kato ka sngi ba nga la leit sha ïing jong i. Te nangta pat de, nangta pat de i kong la klet ban ïathuh ruh u nar ruh. Shah kawang nar u khun, mih leit shabar. Shah kawang nar dei salit na hapoh ka khlieh jong u. Hynrei i kong da ka jingduwai, i la duwai da ka jingshaniah ha U Blei, bad kumta i la lait na kita baroh. I kong bun i la klet ban ïathuh. Te ka jingkawang maw ïa ki khun ruh haba ki leit shabar. Ym dei tang ba kawang ïa i, kawang ïa ki khun ruh, ba ki khun ki rit mynsiem. To sngi ba nga leit ruh ki rit mynsiem baroh. Hynrei pat da ka jingisynei jong U Trai ki la lah ban ïoh ïa kata ka jingaiei kaba U Trai, kumba phi la ïohsngew, u la ai ka ïing ka sem ka jong i. Na ka bynta kane, kito kiba don hapdeng ka jingjem rngiew kin rwai barabor ïa ka jingrwai, haba don bad U Jisu ïano ngan tieng. Nga ong ïa phi, jingeh, jingkhuslai, jingpyntieng na ka diang na ka mon ki wan, hynrei haba don bad U Jisu ngim dei ban tieng. Da ka sur kaba jam ngin ïa ong lang, haba don bad U Jisu ïano ngan tieng. Haba don bad U Jisu ïano ngan tieng. Kumba leh i kong Danalin Jyrwa, phi ruh iwei pa iwei skhem ma U Trai, bad ki bor jingdum ba la ki wan kin phet lut baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta kumne sa tang i kong marwei ngin sangeh noh namar ka por pat kam shah shuh. Namar ngi hap don sa ka Mass bakhuid bad ka jingkyrkhu. Sa tang i kong marwei, te hadien kata shisyndon ngin sa rwai noh ka jingrwai To Ngin Dem Ngin Ïa Mane. Ka kyrteng jong i Purja ka dei i Australia, ba nga pynshong bsa hapoh Awkria na ka parish Marbisu. Nga wan hangne ban sakhi ïa ka kam bah kaba U Blei u la leh, U Jisu u la leh hapoh ïing Italia ka jingpang. Kaba naduh jan ba la ka brain tuberous sclerosis bad ka heart tuberous sclerosis. Ka brain ïa u? Ka brain tuberous sclerosis bad ka heart tuberous sclerosis. Ka jingpang ka ha jingim jong i bad ha u klongsnam jong i. Bad la pyrshang ban shim dawai kylleng kylleng bad kylleng kylleng la leit shaduh sha Guwahati ban shim dawai ïa i. Bad hadien ba la leit shim dawai ïa i ki doktor ki ong ba ym lah shuh ban sumar ïa i. Bad hadien kata nga la leit ban pyrshang ban kylleng kylleng haduh hangne GRIMS nga la leit bad doktor ruh ban sumar ïa i, i ong kong, i ong i la dei mynta ban pud. Namar lada i la heh palat uta u jingpang ba long cancer tumor shadem ka jong i. Bad nga la ong, nga leh kumno ki doktor, ong to nga leh sha da ki khu ba ngan sa leh biang, ngan peit to klongsnam jong i leh kumno. Bad nga la wan mynsngi bad leit sha hospital, sha NEIGRIHMS Hospital. Nga la leh ïa kane ka test. Bad ynda nga leh ïa kane ka test nga dang ap ha ba khlem kynduh ïa i doktor. Hadien mynsngi thohdieng mynnin nga la wan kynduh biang ïa i bad i la ong, peit ïa nga i dkhie bad i la ong ba ine i khyllung im don shuh uta u jingpang iba i don ha shadem jong i, ym donkam shuh kong ban leh ei ei ïa i. Ngin ong lang, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewnguh ïa U Trai. Sngewnguh ïa U Trai. To ngin ai ka jingthapti na ka bynta ine i khun, ba ki doktor ki ong don ka jingpang ha ka brain jong i, ha u heart jong i. Te hynrei mynta pat u juh u doktor u ong, ym donkam shuh ban pud, thap jam ba ngi ong ïaroh jam. Ïaroh jam. Ïa ki kam bah jong U Trai. Ïaroh jam. Ïaroh jam. Ïa ki kam bah jong U Trai. Kam bah jong U Trai. Ïa ki kam ba ngi donkam ban shaniah, kumba shaniah kane ka kmie. Mynne Bah Francis i wan i ong, Phadar, nga leh MRI bad i long down bha kine ki taïew kiba la dep bad i dei na shapoh ki thaiñ Raliang, ngi mad ban ym bakla. Te i ong, Phadar, nga la wan leh MRI bad doktor u ong phim don ei ei. Phim don ei ei. La long down baroh kine ki spor kiba i phah wan duwai hangne. Da phi peit ïa i ruh ym long briew shuh. La shu long down kumno to the core ha ka jinglong jong i. Mynne nga ong, Bah Francis, lada u doktor u ong ba phi don brain tumor phi leh kumno? Phi leh kumno? Te mynta phim kmen re, u doktor u khlem don ei ei. Phi pung samrkhie ïa ong, hooid Phadar. Hooid Phadar, nga kmen namar ba ngam don ei ei. Jisu, ha kane ka sngi nga aiti kyrpang ha me ïa i Bah Adelbert Marbaniang, iba rakhe ïa ka sngi kha jong i na ka bynta accident, na ka bynta ka jingaccident kali mynnin, ba i Jean i la lait na ki jingma bad ki jingsyier baroh, i Jean Lyngdoh Nonglait. Trai Jisu, khublei shihajar nguh na ka bynta kane. Bad na ka bynta i Bibiana Myrthong, iwei na ki volunteer ba shitrhem jong ngi, iba don mynta ha hospital, ba U Trai un ai ïa i ïa ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i chairman jong ngi, Babu Edward Shadap, iba don hapdeng ka jingtlot ka jingpang jong ngi, ba in nang ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Bernice, i volunteer ba shitrhem jong ngi na ka ïing jong i, ba i mei in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut bad ka jingtngen ïa ka ïing ka sem baroh kawei, ka jingontep ïa i mei lashai ka sngi. Bad na ka bynta baroh ki volunteer jong ngi kiba don hapdeng ka jingpang, bad ïa ngi iwei pa iwei kiba don hangne kiba don hapdeng ka jingpang, nga aiti ïa ki sha me ko Trai Jisu ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Deus, qui nobis hoc sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos cooperare sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuvit sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mynta hi kumne ngin pdiang noh ïa ka jingkyrkhu kaba don bor nalor ki. Para bangeit, ngin shim na kane ka rit ka nambar 119. 119. Naba U Jisu u dang ïaid hangne, don bun na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom, kiba diaw, kiba don kino kino jingeh ha ka jingim jong phi. Kyrpad Jisu un syrpai, un syrpud, un pynbit, un pynbiang, un kyrkhu kyrdoh ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. 119.